Haga jingle kai Melbourne Derby jong ka Australia League ka Melbourne Victory Persha ka Melbourne City. Haba pai sya ka jingle kai ka Melbourne Victory kala yo pat pen khi jar nengkong tang haga minit ka ba nyau lengbau da silwa. Bad haga minit ka ba ar peu sau ka Melbourne City kala la aban siukuliang ya shigol jong ka Melbourne Victory lengba uleki. Batang maria sedang ka kilometer kata haga minit ka ba sau peu riu ka Melbourne Victory kala yo ban tap ya ka gol penta lengba forna roli. Bad haga minit ka bah nyau lengba ubrilante ka Melbourne Victory kala yo ban tap ya ka gol ka balai. Bad haga minit ka ba prape uleki yo ban tap ya ka gol ka ba ar nag benta ka Melbourne City bad nag benta ka jong u haga ni ka jingle kai. Good first touch, but Lecky! City back in the game! Wow! That is some finish from Lecky. He has a double and victory are not home for the three. Bad hadu bokot ka jingle kai ka Melbourne Victory kala la ban pelim ya ka Melbourne City dalai la ka wei. Haga jingle kai ai lik ka club jong Samuel Kynshi ka Real Kashmir Persha ya ka Mohammedan. Aba pai sya ka jingle kai ka Mohammedan kala yo ban khi jar nengkong tang haga minit ka ba khat sau lengbau marsif. Henry haga minit ka ba arp nyau lengbau Samuel Kynshi ka Real Kashmir kala yo ban siukuliang ya ka shigol. Haga minit ka ba lai peu lai ka Mohammedan lengbau Davis kala yo biang ban tap ya ka gol pentam. Batang hadin lai minit ka jing sedang jong ka kilomet u Samuel Kynshi yo ban tap ya ka gol ka ba ar haga ni ka jingle kai bat ka gol ka ba ar nag benta ka Real Kashmir. Bat shwa ban kut ka jingle kai ka Real Kashmir kala yo ban tap ya ka gol ka ba lai lengba u boteng. Bat ya ka bol lai rap bu dau Samuel Kynshi. Adu bukut ka ni ka jingle kai ka Real Kashmir lala bat pelim da lai la ar haga ni ka jingle kai. Bat lengba ka ni ka jing job ka Real Kashmir kala kiu sha ka bi ya ken point. Bat kumjuru u Samuel Kynshi haga ni ka jingle kai ulayo ya ka nam man of the match haga ba ulayo ban tap ar gol bat ka wei ka assist haga ni ka jingle kai. Haga jingle kai Santosh Trophy final round ka Meghalaya Persha ya ka Delhi. Aba pai sya ka jingle kai ka Meghalaya kala yo ban khi jar nengkong tang haga minit ka ba khat nyau lengba u Donald Dingdo. Bad haga minit ka ba live kendai u Ronald Kidon lengdo nong lach ulayo ban tap ya ka gol ka ba ar jong ka Meghalaya. Bad haga kilomet kata ka minit ka ba san pnyau sa isin u Donald Dingdo ulayo biang ban tap ya ka gol ka ba ar ka jong u bat ka ba lai nag banta ka jella Meghalaya. Haga minit ka ba kendai peu ka Delhi ka layo ban tap ya ka shigol ka jong ka lengbo u Ajay Singh. Bad haga minit ka ba kendai peu plus sau ka Meghalaya ka layo ban tap ya ka gol ka ba sau lengbo Ewar Brightson sana melimpna. Bad shwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka ba kendai peu plus nyau u Ronald Kidon lengdo nong lach ulayo ban tap ya ka gol ka ba ar ka jong u bad ka gol ka ba san nag banta ka jella Meghalaya. Bad lengba ka jing job ka Meghalaya ka dang don jingkerman bani urung sya ka weipat ka kela jong ka jingle kai Santosh Trophy.